पापा ने कहा इंजीनियर बनो, बन गया। हस्बैंड बनो, वो भी बन गया। पर मूर्ख बनो तो कहा ही नहीं। देखिए, नकली पेमेंट का एसएमएस, कहते हैं पापा का उधार लौटा रहे हैं, फिर बोलेंगे गलती से ज्यादा पैसे भेज दिए, बेटे बाकी के पैसे वापस कर दो। आज्ञाकारी बेटा हूं, मूर्ख नहीं हूं। याद रहे, यूपीआई सेफ है, मगर कोई ऐसे बेवकूफ बनाए तो कहो मैं मूर्ख नहीं हूं। Para riba nga ay kublay pi baro. Menta kasngi kadai ka man kibat ka ningkong jong kasnem arajar arpusan. Le se pila yoi ka ei ka paper hakani ka kinti. Bun sen ya ka man kibat la juan lam sepi hakasngi ublay ka bakadu jong ubnai. Henrei menta ka kinti ngiya kendu sita yeo hoswa hakasngi ublay ka balai hakajaka ka basaw. Kalong kumne namar bahakata yeo banwan hakasngi ublay ngin raki yakasngi yo republic. Nga ay kublay nadu ka donut ya baro ki para nongsong snong haswa ka jing raki yakasngi yo republic. Paralok ka jing raki yakasngi yo republic menta kasnem kalong sisya ka bakrepang. Kadai kalingku snem banyo pusan jong ka jing yo republic ka India. Menta kasnem ngi raki yak nyopsan snem jong ka jing pentray kam yak riti sensyari jongi. Nga penpau ke jing burom ya baro ki riu krau jong ka Constituent Assembly ki bala ai hangi ya ka riti sensyari ka bakerpang. Haki jing esong dorbar ka Constituent Assembly kila don ki jing etai halor ki babun kiman. Kini ki jing etai ki rukom perkhat jong ki dukot bat ki sur jong ki kidei ki jing yo pateng bakordor jongi. Haka man ki bat bementa kasngi nga temu banya sambat pi ya ki sur balakren shisha de ki katu katne ki nongelam bakrau. Paralok habaka Constituent Assembly kelas dang ya kam jongka u Baba Saheb Ambedkar ulakren ya kamat bokongsan halor ke jinge treilang. Ke jingkren jong u kalong ha kaktin English. Ngan pensengap api ya katu katne ke jingkren jong u. So far as the ultimate goal is concerned, I think none of us need have any apprehensions. None of us need have any doubt. But my fear, which I must express clearly, is this. Our difficulty, as I said, is not about the ultimate future. Our difficulty is how to make the heterogeneous mess that we have today take a decision in common and march in a cooperative way on that road which is bound to lead us to unity. Our difficulty is not with regard to the ultimate. Our difficulty is with regard to the beginning. Paralok u Baba Saheb ulaban halor ke jingkongsan jong ke jingeteli bar ke jingyahap jingmut hapo ke Constituent Assembly. Da kabak kentu ya baro banya treilang na kabenta ke jingbha. Minta nganya sam saya kawai ke audio clip na ka Constituent Assembly. Kani kadai ke jingkren u Dr. Rajendra Prasad u bala penya ye ki jingyashong dorbar haka Assembly. Tongin esngap iki kentien u Dr. Rajendra Prasad. हमारा इतिहास बताता है और हमारी संस्कृति सिखाती है कि हम शांति प्रिय हैं और रहें। हमारा साम्राज्य, हमारी फतेह दूसरे तरह की रही है। हमने दूसरों को जंजीरों से
चाहे वो लोहे की हो या सोने की, कभी नहीं बांधने की कोशिश की। हमने दूसरों को अपने साथ लोहे के जंजीर से भी ज्यादा मजबूत मगर सुंदर और सुखद रेशम के धागे से बांध रखा है, और वो बंधन धर्म का है, संस्कृति का है, ज्ञान का है। हम अब भी उसी रास्ते पर चलते रहेंगे और हमारी एक ही इच्छा और अभिलाषा है। वो अभिलाषा ये है कि हम संसार में सुख और शांति कायम करने में मदद पहुंचा सकें और संसार के हाथों में सत्य और अहिंसा वो अचूक हथियार दे सकें जिसने हमें आज आजादी तक पहुंचाया है। हमारी जिंदगी और संस्कृति में कुछ ऐसा है जिसने हमें समय के थपेड़ों के बावजूद जिंदा रहने की शक्ति दी है। अगर हम अपने आदर्शों को सामने रखे रहेंगे तो हम संसार की बड़ी सेवा कर पाएंगे। Paralog u Dr. Rajendra Prasad ulakren chapang ka jing IT lot kari na ka benta ka long bahaman bahaki brio. Minta ngan pensngaw api ya kasur u Dr. Syama Prasad Mukherjee. Ulakren chapang kamat bakongsan bha jong ka Maria Ringkat ha ka jingyo yaki kabu. U Dr. Syama Prasad Mukherjee ulaong. I hope, sir, that we shall go ahead with our work in spite of all difficulties and thereby help to create that great India, which will be the motherland of not this community or that, not this class of it, but of every person, man, woman and child inhabiting in this great land irrespective of race, caste, creed or community. Everyone to have an equal opportunity so that he or she can develop himself and herself according to the best talent and serve the great common motherland of the earth. Paralog nganget bapilay ngotenat bansngap ikitu ki audio clip blakren shisha haki jingyatai haka constituent assembly. Kum kinong song hakani kari ngidei ban yok mensiem nakini ki rukom perkat ban trei na kabenta ban teya kari kaban pensgo sarongi kinong tau jong kariti sensyari. Paralog Shisngi shua ka sngi yo Republic haka arpsan tarik ukla lingkot ngi rakhe ya ka National Voters Day. Kane ka sngi kadai ka bokongsan namar kadai ka sngi blathaw ya ka Election Commission ka India. Kinong thaw jong ka riti sensyari jongi kila bo akhmat ya ka Election Commission bat ka jingesim benta ki brew haka sensyar pajba. Habala penlong ya ki election beningkong haka senam siajar kandai spa sanpuway sanpuar. Don kiblas ngau artatien la ka senchar pajba hakari kan kiu ne em. Henrei ka senchar pajba jongi kala wenglut yakini ki jinx ngau artatien. Baro ngitip baka India kadai ka kemir jong ka senchar pajba. Haki paus nem balalek ka senchar pajba jongi kala nang klan bat yok bor. Ngapin pau ka jinx ngau ngo ya ka Election Commission bakala wanra ikilat ka juk bementa bat kala penklan ya kerukom tebut kat banang yat kipor. Ka commission kala penkubor iki briu tak ba pendon kami ki kor kibor ka juk bementa. Nga ai kublay ya ka Election Commission na ka benta ka jing IT lot jongka ban penlong ya ka election ka ba yat bet yat renti. Nga kintu ya barok kinong song ban pendon kam ya ka hok ban tebut bat ban yami bon ngut ban ya don benta haka kam senchar pajba bat ban trei banang penklanyaka. Para ribeet, ka mahakump ha prayagraj kalasdang, kadon ka jingya lumlang kibriyo, ka jingya teli bamla ban mudur, bat ka Maria Ringkat, bat ka jingya long kum sipara. Ka kump ka bamenta ka snem, ka saki ya ka jingya wanlang na kibenta baper. Kani kadai ka jing rakhe, ya ka jingya teli hapadeng ki jingya per. Namar ba kibriyo na baro ki kendong ka India, bat ka perthei kia lumlang hasangam. Kani kerukom bala judon nadu hendai bala rak syakamat syaki hajar senem kalat nyak jing penyaper ni jing ken kerdan. Ki breu bana syathe na mingi na sepngi bat na syatei ke India kia wanlang haka kump. Ka penyateli ki beduk bat barius pa. Barok ki ngam haka sanggam kia sam ya kabam haki jing ya bam lang. Bat kia don benta haki jing ai jing terwa. Nakata kadaw, ka kump kadai ka maha kump jong ka jing eteli. Ka kump, ka hikai ru yangi, ba kumno ki rukom bangi judon, ki telang ya kari barok kawai na uway uksai. Naka pang syatay, syadu syati, ka rukom baburom ya ka jinget ka yasiriyam.
Kumba ya ka kumbh la penlong ha Prayagraj, Ujjain, Nashik, bat Haridwar, ha ka phang sithi ka India, ya ki jingle kemen kum ka Pushkaram la rakhi ha ki road ka wa Godavari, Krishna, Narmada, bat Kaveri. Kini ki jingle kemen baro ar, kidon ke jingye day, bat kiwa bakentang jongi, bat ke jingmut bakidon hakalariti. Hakajuk kerukom, bun ki temple, nado ka kumbakonam, syado ka tiru ka dayur, na kuda vasal, sa tiru cerai, kidon ya ki rukom, bayadai bat ka kumbh. Kini ki dostur, bat ki jingrakhe, ki penken mau yangi, ki jingedai hakalariti, ki bate lang yakari. Paralog, menta ka kinti lekse, pila yoi ya ki jingisem benta bakrau, ki samla haka kumbh. Kalongru ka besisya, bahaba ki pateng badang samla ki aso bat kari, da ka jings ngau sarong, ki tenrai jongka, kilong klan cucu, bat haba lek kumta, kalawai bapernai kalong kebatikna. Menta ka kinti, ngisaki ki dak jat, jong ka jing terekam ke internet, haka rukom bakrau. Ka jing paunam ka kumbh, haka perthei, kadai ka jing ngau sarong, ya baro kinong India. Paralog, dang kato ka nisngi menta, ya ka Ganga Sagar Mela, la penlong ha West Bengal, haka jingrakhe, ya ka Makar Sankranti. Daki million ngut ki reunget na keleng ke perthei kilangam, ya ka jingam bakerpang, haka ni ka mela. Ka kumbh, ka Pushkaram, bat ka Ganga Sagar Mela, kini ki jingle kemen, kidei ki jingrakhe, ki bakentiwe ki jingye kendu, haka imlang salang. Ka jingle ebha, bat ka jingye teli. Ki pinyaso iki briu ke India, sakarukom ke India, bat kumba ka jingtho ka Banjur, ya ki Southli ki thong jong ka jingim, dharma, artha, kama, bat moksha, ki jingle kemen, bat ki dustur jongi, ki penklanya manla ki benta, ka bakenja mensiem, ka imlang salang, ka lariti, bat kayok ka kon. Paralog, menta ubna yi rakhe, ya ka lingku snem beningkong, jong ka prana pratistha uram lala, haka Paush Shukla Dwadashi. Menta ka snem, ka Paush Shukla Dwadashi, kahap haka khatway tarik ukla lingkon. Haka ni kasengi, teki million ngut kiriunget, kila let jingo ya ka Ayodhya, kila yo iu ram lala, bat kila yo priang ya ki jingkerku jong u. Ka prana pratistha Dwadashi, ka deiru kasengi jong ka jingpen long biang, ya ki jing sngotu, ya ka lariti ke India. Namar kata, ka Paush Shukla Dwadashi, hakaway kaliang kalong kasengi jong ka pratistha, kata ka jing burom, bat ka jing pendon burom. Para ribeet, hakabat sedang jong ka senem arhajar arpusan, ka India kalamat iki jing job ki babun hakikam hau-hau. Minta ngas ngosarong banyatu api, baka kam startup na Bengaluru, bayadei bat ki kam hau-hau ke India, ka Pixel, kalapha da ka jing job ya u private satellite constellation beningkong ka India, u Firefly. Uneu satellite constellation, udai ubadon ya ka resolution ka bahetam haka perthei, u hyper spectral satellite constellation. Kani ka jing job kalabo ya ka India, tang haka benta bah hakmat hakikam hau-hau, henrei ka deiru ka sienjam ka bakongsan jong ka Atma Nirbhar Bharat, lani ka India basanya halade. Kani ka jing job ka dei ka dak jong ka bor bat jinglap thamai bakam klan jong ka kam hau-hau. Nga ai kublay nado ka donut ya ka kinhun Pixel, ka ISRO, bat ka InSpace, na ka benta ka ri barok kaway hakabayadei bat kani ka jing job. Paralog, dang katu kanis ngi menta, ki start science jongi kila yo jing job hakakam hau-hau. Kila penlong ya ka space docking, ni ka jing pinyaso ha hau-hau ya ki satellite. Habala pinyaso ay artli ki spacecraft ha hau-hau, la tip ya ka kum ka space docking. Kani karukom kalong ka bakongsan na kabentaban pa, ya ki jingdon kam si ki space station, bat ki don benta ha ki crew mission. Ka India menta, kalalong kari ka basaw, banyo ya kani ka jingjob. Paralog, ki start science jongi, ki tray ban thung jingtung ha hau-hau, bat ban pinim ya ki. Nakabenta kani, ki start science ka ISRO, kila jet ya ki sembay lobya. Kini ki sembay, ya ki balapa akalay poterik unok pra, kila sedang ban kilung ha hau-hau.
Kani kadai ke eksperimen ba ai men siem ka bala ban pli ya ka lat ban thungi ki jhur ha hau ha ki por ban wan. Ka pin I kumno ki start science jongi ki trei de ka jingyo I jingai bat ki weng ya ki put baka. Paralog nga kwa ban ya sambat pi saya ka wei ka jing trei kam ba ai men siem. Ka X-STEM Center ha IIT Madras ka trei ban pinyo I ki kor ki bor batmai ban shina jing shina ha hau. Kani ka center ka pinlong ya ka wat benya halor ki rukom kum ki jing tei 3D ba shu print ki metal foam bat ki optical fiber ha hau. Kani ka center ka shinaru I ki rukom trei kam batmai kum ka jing shina ya ki jing tei dobilat klem da pindon kam ya ka Ka wat benya ha ka X-STEM kan pinklan ya ka Gaganyaan mission ka India bat ki space station ban sami hakipor ban wan. Shu kan play ki linti batmai na ka benta ki kor ki bor ka juk beminta ban shina jing shina. Paralog kini ki jing job baro kidei ka jing pensisha ba kumno ki start science bat ki nonglap ya kini ki AKA ha India ki wanra ya ki jubab na ka benta ki jing hakalawai. Menta kari jongi kala ya chakmat hakikor ki bor ba yadei bat ka hau. Nga ai kublay na kabenta kari baro kawai ya ki start science ki nonglap bat ki nong kam la jong badang samla ka India. Parari ba iet le se pila yo I ki dur babun sapang ke jingedei paralok ki brieu bat ki merat bat pila yo sngau ki kana sapang ke jinglong yaine ki merat. Laki dei ki merat bari heyeng ne ki merat klau ka jingedei bajan ba ki don bat ki brieu kala penlengo yangi. Kimrat kimla ban kren henrei ki brieu kila ban sngau tu ye ki jing sngau bat ki jing pen pau jongki. Kimrat ru ki sngau tu ya ka jing iet bat ki le ai kala. Nga kwa ban tu ya ka wei ka nuksa na Asam. Ka don ka jaka ka bakot ka naugau ka badei ru ka jaka balaka yu riu krau usrimanta Sankara Deva. Kadai ka jaka ka ba itanat bat ka don bun bha ki hati haka. Hakani kathan kila don bun ki jingja ba ki kenhun ki hati ki jupen julor ki jingtung bat wanra jing ya ki nongrap. Kani kala pentut ki brieu hakumba chispa teli ki shinong ba marjan. Henrei ki brieu kila sngautu ya ka jing ki hati. Ki tip ba ki hati ki lech ki jakarep jongki ban wat bam. Kumta ki nong shong shinong kila rai ban wat lat ban weng ya ki jing La thau ya ka wei ka kenhun balakot ka hati bandhu. Da kani ka jing start bakraw, kani ka kenhun kala siem ya ka lat baper, da ka batung yu plang napia, hakumba praspa bigha ka jaka balashu shra. Ki hati ki sngotanat yu ni uplang, bat da kani ki hati kimdatur thanshu sa ki jaka rep. Kani kala wanra jing sngaw hiar mensiem, haki hajar ngut ki nong rep, bat ya kani ka jingle jongki la burom da ki hati. Paralog ka lariti jongi ka hika yengi bania emsuk bat kimrat bat kisim badon hasaudong jongi. Kadai ka jingkemen bakraw yengi baro bahaki arbanai balalej ya artli ki jaka bapene ki klane ki Tiger Reserve labu shushu hakari. Kawai kadai ka guru Ghasidas Tamor Pingla Tiger Reserve ha Chhattisgarh bat kawai pat kadai ka Ratan Pani Tiger Reserve ha Madhya Pradesh. Parari beet Uswami Vivekananda ula ong ba ubriu badan jing shidrhem yala ki jingmud udai ban poi shakathong ban penlong ya kanu ke jingmud ka bajob ka jing shidrhem bat jing IT jongi kidei ki bakong san bha tangda ka jing IT lut bat ka jing shidrhem ban lap thmai ki AKA ban le hakurukom bakring bakalenti shaka jing job kawan dang kato ka nisngi menta haka jingrake ka lingkhu snem sngika Swami Vivekananda ngalaya don benta haka Viksit Bharat Young Leaders Dialogue. Ngala penlut por baro sisngi bat kisamla na ki benta baper kari. Kisamla kila penpau yala ki jingmut hakikam startup kalariti ki longkme kisamla kentai bat chenrang bat ki jingtei jingshna. Kane kadai ke AKA kabansa kenmau yanga. Paralog dang kato ka nisngi menta ngilarake ya kalingku snem bakendai jong ka startup India. Haki kendai snem balalej
palat ya siteng na kikam startup hakari kiwan na kinongba tier 2 bat tier 3. Habayo sngau ya kani ki donut jong manla kinong India ki dap da ka jingkmen namar ba ka pin ba ka rukom trei kam startup kam sakut tang hi kinongba bahe. Pin sngau lengo ban tip ba palat na siteng ki kam startup hakinongba baret ki dei ki belayalam da ki kun kenthei. Habang iyo sngau ba kinongba kum ka Ambala, Hisar, Kangra, Chengalpattu, Bilaspur, Gwalior, bat Washim, kila kela ki slem jong ki kam startup ki dono jongi ki dap da ka jingkmen. Haka jela kum ha Nagaland, kaladon palat ars paksa ka jingkiu haki jing register ya ki kam startup haka snem balalej. Ki kam kum ki jinglum nyot ka non-renewable energy, ka biotechnology, bat ka logistics, kidei ki babun bha ki kam startup. Kini kidei ki binta bam judon menshwa. Henrei ki paralok samla jongi ki perkhat chalendet kani bat nakata kadaw ki yo ya ka jing job. Paralok si posne menshwa habadon baong bakirung sa ka kam startup ki juyo asngaw ki jingkren artatin. Don ki bakli ka aimo kata ka startup don pat ki baong an ammi AA na kani. Henrei mentapat pej ya ka jingkla ka bakraw ka balaja tang hapo ka si posnem. Pintikina ba pisim jing mentoy na kikabu batamay ba mi ha India. Lada pidon ka jingej halade ka jing angnut jongpi kan salong kam. Para ribiet ki kam balale da ka jing temu babha bat ka jinglen lade ki poi si ki jaka ba kendong tam. Ka man ki bat jongi ka aya ka rensan na ka bentakum kini ki kana. Hakari bayar jongi lada don bale ki kam babha ha ki jaka ba kendong haba ki bu ki kamram hakmat kani kadai ka rensan babiang tam ban pin yakum kita ki kam. Ha Arunachal Pradesh udipak nabam ula pin yak nuksa jong ka jing shakri ki wei. Ula penyat yak living home haka bala sumar ki badon jing shitom haka bor perkat ki baduna dekotmet bat ki bala temen. Hang ni yaki breu bala kerni hau drugs la sumar. Klem kanu ka jing yarap banabar udipak ula sedang kam ban kershan ki beduk ki long yeng basakta hakikam ya umsnam bat ki breu bom don yeng don sem. Menta ka jing shakri jong kala kelalong syakaseng bat ulayo ya bun ki kusnam. Halakshadwip ka ke hidumbi ka baterai kum ka nurse hadaulenong ka varati kelalong ka nuksa ba aimen siem. Pin sengolengo ban tip bakala songtat nya kakam sorkar khat prasnem menchwa. Henrei hadu menta ka beteng ban shakri ye ki breu da ka jo ka jing sengolem bat ka jing kumbalale hakipor balalej. Hakajo karukom ki jing trei KG Muhammad na Lakshadweep kidei ki ba aimen siem. Lingba ka jing trei stom jong ula penklan ki jing tau ba badon hapo haka daulen nong minikoy. Ban pensengo tu pajba chapang mariang ula tho bun kli ki jing rawai. Ula yo ka khusnam Best Folk Song Award na ka Lakshadweep Sahitya Kala Academy. Hadin bulo songthaj ubeteng ban yetrei bat ka museum hakata kathan. Paralok kani kadai sakawai ka kubor na Andaman bat Nicobar Islands. Dangshen ka umpenyang virgin coconut oil na ka Nicobar district kalayo ya ka jing itu GI tag. Hadin balayo ya kani ka GI tag lasdang ya ka jing trei kam batmai. Ki kentei ki yadon benta haka jing shna ya ka umpenyang virgin coconut oil bat ki trei haki self-help group bat la ai jing hikai yaki kumno ban penyak yau bat ban china da ka umpenyang badon laka kerteng bat kanam. Kani kadai ka senjam ba kongsan ban pinkup bori ki riulum bat ki tribal haka liang kayo ka kon. Ngas ngos kem ba haki por ban wan ka virgin coconut oil na Nicobar kan yat haka leng ka perthei bat ka jingno senyang bakraw sa kani ka jingjob kan wan na ki self-help group ka Andaman bat Nicobar balayalam na ki kentei. Para ribaet mudur ya kani uday ubnay kalalingkot ha Kolkata katma ba baar ka dangjur bha bat kadon ke jingbitar persya iki pareng ha India. Ya ka nongba la pahara bha de ki pulit haman la ki kendong. Ha pedeng jong ka Kolkata ha saudong ka wei ka yeng ka jingdon ki pulit ka kamjur su. Ha pedeng jong kini ki AKA ubriu bapong de ka kuot rong brown ka bajrong ubapong patlun
bat katupia rongyong, umi na kayeng hakapor minmiet, unya ya kakali, uya lingba bun ki jaka bala perking bha ya ka jingpa hara, bat upoy ya ka station rel hagomo, kabadon hajarkan. Nangta ukiyo hakarel bat lek jinglek. Kalinti jong u, kayalam ya u lingba ka Afghanistan, bat upoy se Europe. Ule kumni namar ka jingsen char ki pareng. Para ribe iet, kani ka kana kala aban sengau kum ka jingja ka film. Pila aban sengau lengo, ubriu ba kumno ba peni kum katei ka jingsilur. Haka jingsisha, uni ubriu udai uriu kraw ka India, u Netaji Subhash Chandra Bose. Haka arpulai terik ukala lingkot, haka lingku snem sengi ka jong u, minta ngi raki yaka parakram divas, ne ka sengi jong ka jingsilur. Kani ka kana jong ka jingsilur jong u, ka peni yaka jingsilur, badon ha u. Lakatu ka nesnem menta, ngalalit jengo yaka yeng ba ulalat pet, bat ukam start ma u bani ki pareng, ka kali jong u ka don hangta. Kata ka jingshem, kalong ka bekerpang yanga. U Subhash Chandra Bose ulalong ubayo i jingai, ka jingslur kadai ke badan hapo jong u. Om tang kata ulong ru unong peniat kam batbet. Hakarta ba arpu nyau ulalong u Chief Executive Engineer ka Calcutta Corporation bat hadien ulalong u Mayor. Kum unong peniat kam ulakmi iki bebun ki kam kentup ya ka jingseng iki skul nang kebenta ki kena ban pinbiang dut iki kena beduk bat ki kam bayday bat ka jingkut. Yakini lakin mau haduk mentah. U Netaji Subhash ula don ke jingedai bajan bat ke radio. Ula seng ya ke Azad Hind radio ka baki briu ki juab ban yok sengam. Ki jingkren jong u, ki aibor betemai ha ke jingye kun persya ya ke jingsenchar ki nongwei. Ya ki kubor la ayah ke Azad Hind radio ha ke ketin English, Hindi, Tamil, Bengali, Marathi, Punjabi, Pashto bat Urdu. Nga pinpaw ke jing burom yu Netaji Subhash Chandra Bose. Nga kentui ki samla kari ban pule syuk-syuk syapang jong u, bat ban yok mensiem na ke jing im jong u. Para ribe iet, kani ke program man ki bat ka penyesok yanga, bat ki jing lang hakari, bat pi baro, bat kumju, bat kemon ki brio. Man ubnai, ngayo ya sibun ki jing ai jing mut, bat ki rukom perkat napi, bat man kapor bangayo ikini, ka jinget jonga ka jingkut jingmut ke India ban nang kiyo saprang ka nang klan. Nga kentu ye pi baro ban beteng ban tresh to makikam jong pi ban pinlong ya ke India ka babhatam. Ngan pinkut no ya ka man kibat baminta ka sengi. Hau benai banwan ngisay kendu biang deki kana batemai jong ka jingjob bat ka jingkut jingmut ka India. Kublai Shibun. पापा ने कहा इंजीनियर बनो, बन गया। हस्बैंड बनो, वो भी बन गया। पर मूर्ख बनो तो कहा ही नहीं। देखिए, नकली पेमेंट का एसएमएस, कहते हैं पापा का उधार लौटा रहे हैं, फिर बोलेंगे गलती से ज्यादा पैसे भेज दिए, बेटे बाकी के पैसे वापिस कर दो। आज्ञाकारी बेटा हूं, मूर्ख नहीं हूं। याद रहे, यूपीआई सेफ है, मगर कोई ऐसे बेवकूफ बनाए तो कहो मैं मूर्ख नहीं हूं।